Sif Ali Khan ulah syak thambor da kawat. Uneu ten shop jong ka Bollywood ulah laj na ka jingyap adin ba ulah syak sumar. Bat mental apan mena ba ulah kod. Ki pulit ka Mumbai ki la tau shipot li ki kan hun ban tokit alor ka ne ka jingjia. Kat kum ka jing ong jong UDCP udisit jidam ulah itu yau teu nong syak kan not thambor leng ba ki dur CCTV kamera leng ba ka jing paudur ka jong u. Sif Ali Khan ulah yok bun teli kijing mensau hadin ba unong wan rung tu ulah thombor ya u da kawat. Ha kapor bala keno ba ulah temu bantu na kaying sa ka jong u ha Mumbai ha kapor arsi teng men step jong ka khan riu tarik u kala lengkod arajar arpusan. Kat kum ka jing yok jong ka kor CCTV kamera ban ring dur yau teu nong thombor u bala syok bun sin yau Sif Ali Khan kat kum ka jing tokit ka baning kong. Uteu nong wan rung tu ulah rung lupa ha kawe na kamit. Badai ha kamit jong akan riu tarik ukala lengkot ularung ha ka flat jong Sif ha kamala ka bakat ar ha kaying sat guru syaran. Uteu nong wan rung tu ulah phetno na katiga jaka hadin baka jingjia kalajia ha kapor arsiteng men stem. Kajing penmena na ka kenhun jong ka Karina Kapoor kala penting na baki khun kim syak ta ha katiga jingjia. Sif Ali Khan ulah mensau nriutli artli kijing mensau ki barit artli ki basu malumala bat kabala syakta kadai artli ha ka ulah mensau na ki benta jong ka terpeng bat ki benian hadin kijing sumar Sif Ali Khan ka kenhun ka jong uni utan shop kalami na ka jaka sumar ulah laj na kijing mensau ka bajur bat kabala syakta bat layo iru bala sab las panya utay utun shop mentau Sif Ali Khan udan ha kamet ka bakot ka bakhia bat ki doktor ki pasumar ya u ki labudin ya kate kijing long jing man jong u baro ki bahing jong u ki don ha ka jing sngan bat ki pulit ki dang tokit halor ka ne ka jing cia ong ka kerwa DCP ubadai ru udizit jidam ula penting na ba utay ubriu bawan rung tu ula wan rung tu ha kate gaying da ka jing tumu bantu ki babun kinong yalam jong kaliang persya kila penpau ya kejing sukia halor kejing singan jong kanong ba Mumbai hadin bakate kejing cia ladawa aruban inokam ya Devendra Fadnavis kumu menteri kampoying jong kejela Maharashtra kajubam na Fadnavis ula ong bakate kejing syak tombor kadai kejing cia ka Bashir Kaibha ndrei kalong pat ka babakla ban khot ya ka Mumbai ka jaka ka bom singan namar jong menteri kampoying jong kejela Maharashtra yokes kadam ula ong ru ban kaliang persya kala persyang men pelong politik ya kani kejing syak tombor jong Sif Ali Khan.